Kublai pibro, ngidei kasur jong padba. Hakani ke episode nginya kran chapang u inject tika. Kumba pia tibaro ka kes ka balingkong jong ka klam jingpang. Kasdang ha ka shnong Wuhan, China, ha ka lai poitrik December arajar kadei. Batang ha pring shisnem kata hostem arajar arpuai ki pharmaceutical companies jong ka perthai brockway ki lasdang man penbana bikla yo ban sna yu tau injectika lani yu tau vaccine banyele persya yakani ka klam jingpang. Kiri ha perthai brockway ki lasdang ban ai yakini ki injectika haki padba. Bat kala don lu ka jingpen bor yaki padba jong ka perthai brockway bakin shim yu new injectika. Kabas ngulingo kalong ganigen pitip ba yakini ki inject yaki tika ki baki ai hangi ki brio ki shimpor de ki postnem ban sna yaki haki laboratory baper pitip neam baka ju shimpor da kumno san hadu shipostnem ban le ki research ban sna yakini ki inject vaccine. Kabas ngulingo kalong ganigen bakumno maki yo ban sna yu new inject vaccine nakabanta ka ne ka klam tang hapo shisnem lani shisnem tam kumno ki stat hadu kata ki don ki brio ki bong ba ki sarkar jong kiri baper jong ko perthai brokaway ki asnok tilang ban lum ya ki pisa lani ban fun yakini ki pharmaceutical companies makin kampan stat ban sna yu injection tika watlada ki tip ba yo ki inject tika ki baper jong ki wei ki jingpang ki da shimpor de ki snam ban le research ban approve yaki nginbo ko wei ki jingkali menta hatopim sngolingo ba kita ki pharmaceutical companies ki bakamai di ki po billion po crore tingka hagashisnam lingba ki dawai dashin kin eat but kin kuslai na mantamangi ki brio hadu kata bakin snawud yu tau inject kanang ba nginom yo yakani ka klam jingpang hatu ki eat shishai ngi ki brio baki perkhat na mantajungi baki eat shishai ki jat ban rio barok wi ka perthai baki kwa ban yarap yaki baki num yo yakani ka klam jingpang lada ka dei kumtate balikim sna ki vaccine nakabanta ki brio ki papang cancer bikin yo ban inject iki na do bikidang khulung khna khnang bikinum yo ikini ki jingpang balikim sna vaccine na ta ki brio ki papang ki week ki jingpang kum ki jingpang shini ki jingpang kidneys ki jingpang liver ki jingpang klong snam but ki weide lada ki ichi shai ngi ki jat ban rio balai ki inject ki dawai da shin hapo ka bam ka di ka ba mangingi bam balai ki snai ki jingdi buat balai ki snai ki secret haba ki tip baka jingdi secret kalaban wan lang yaka jingpang cancer ti balai kim sna tika nakabanta ki niki wei ki jat jingpang khnang ba enum don shu wei brio hakani ka perthai uban pang mangi ki brio ngilong ki bomatla ngim yo i ka badon shalindet ka chungi but ngim tip ka ban sawan ngi shusha control but ni haban yat kat kum ka jingkwa ka chungki niki bor ki bahalor kadon ka scam ka bahe bha shalindet ka ba mangi ngim sngotu hato daka jing ai jung nutika kalaban kata ka jinglong jingman ka chungi kalaban kata ka met ka phat ka chungi hadina bot ngim tip ni shushania betang hikini ki brio kamdei ka jingit bit kamdei bangyong bingim nget ka ta science henry ki don ki brio ki bam tre ban ayu nutika namar ba ki tip baka don ki shalindet ka ba maki kim la ban smutho balei kin shu inject ki chemical ki ba pher ha ka met jungi ki bon ki brio ki bam kwa ayu nutika henry ha ka jing bam ban se ki haban ai la kai namar balei namar ki ting yo ki du ki kam ki jam ki ting yo ki du ya ka bam ki ting yo ki du ki khauroshan ki ting yo ki myo balei jinglet takadaw kabun ki ka bakhang la dingi bat ngim la banyele persya henry habadon ka jingdum ka don be ka jingshai bat ki bun ba ki brio ha ka satlak perthai ki bayele persya bat ki ba protest man la kasngi bakim kwa ban ayu new injectika ha ki ri bopher ka jing protest ha ka snong Vienna jongkari Austria. Dass Corona-Richtlinien, Maßnahmen und diese Impfung ein Gift ist für die ganze Menschheit. Dafür sind wir hier. Wir sind immer unter euch, ob sie nett oder auf der Straße. Für das sind wir immer da. Und genauso heute in Wien. Denn diese Regierungen, was die mit uns tun, sie wollen uns versklaven. Sie wollen uns kontrollieren. Und das lassen wir nicht. Kajing protest ha ka snong Ottawa Hakari Canada. The mandates, passport mandates, is too invasive.
It just goes against everything that we have known as a democratic people. We have never known this having passport mandates. Kajing protes hari United States of America. Bat kabas ngutanat kabang i kalong bahagari kasi jungiru kadon kajing protes. Bat yakani karali lapanyad daka Awakening India Movement. Lada ka sorkar kam sngap ya ka bagi padba ki yeng handrai nakal yang jong ka Awakening the Movement kan num song kliti kan num song pai handrai kan yeng ban ya le ban ya kon na ka menta ka riba ka chai ben reo halau ka hak ba ka jing shisha na mon ta bangin em ka kum ka jing lai loi ka bagi dei ban yo namar ngim dei ki mrak namar ngim dei ki mrau ngim dei ki sau ki bangin em kumba em ki ai ki barkhoi handrai ngi dei ki preo ban num pelong ini taman ong no kum kita ki siar pa man ki snyang pa man cho ai inject la biang la he la dep la ya pro biang Kay kabang ikwa banong kalong ba mapiki padba pili banong shalak pimdi ban sha bangin sha pan bor hanu ngimdi ban long kum ki lang brot ki ban shuya yad bet kat sha bashayalam ngidi ban bu ki jingkali ngidi ban kali la dadon ba pan boringi ban le ke ike kani ka parthai perkhat sani kani ka jingkran menta hakini ki benai bladep nadu ki benai January hadu menta u benai February POE ka jingkala jong ka sun beneng ka jingkriat yu priya bot ki babun ba ki padba hak prathai brokoi kumju hakari jongi ki bayo pang jerho khishit sukriat bot ki bede tena padeng gini ki padba ki bayo pang ki bun na kiru ki dei ki bla ayu ni injektika henry warla kataru kidang yopang tela na uniu injektika udei utau injek ubla ban pen klanye ka met jongi ti kumnu umla manyele persha ya ka jingpang khishit ya ka jerho bot ki bede ki jingpang Kamet jong kitu ki brio ki bladab ayu ni utika kadiban klan kadiban la banyele persha ya kono gunu ka jingpang khamtam ka jingpang khishit lani kata ka jingpang common cold fever but ki wede ti habatang yikini ki chat jingpang ru ki bawan khari utau vaccine lani utau tika umla menteri kam ti kumno phimut balara phiyo ya ka jingpang covid lani ya kata ka khlam unyarap utau vaccine yupi tang ya ka jingpang khishit ru umla banyaram bun ki brio ki bayopang Ti phimut butau tikau ni rap ipi na kanika khlam. Tu kendit no ko padba wanum long tan ki babiet. Nadu ki benai Oktober, November sheneng. Hagari jungiru. Kajing sapriang jung kanika khlam kalastang duna. But POE ba ki brio ki lastang ban imbiang ya kajing em kabalong normal. But ka sarkar jungiru kala penyad ki tamasa bapher. Kala penlong ki festival bapher hagini ki benai ki blalet. But kata ka khlam kalaja. But ka ailat ingi bingin celebrate ya ka Meghalaya di. But ya ka Republik di rukumju. Kani ka khlam COVID kalong ka basalak ba. Ka ailat ya ka rika si jungi badi ka partai bro ko bingin le kita masa bapher. But minta ladala deblut ki kam junga sarkar ki kam tamasa ki kam pelut bisa. Ti ka khlam kan sestang biang banwan na ka jingim ka jungi. Hato kam long ki ka komik kupad ba. Minta ki por hakapor mensngi ngilaban le chikyo ki hat chiki office trikam but ki bide. But ngilaman pendapi ki kamram jungi Henry de la dap spobi janwit ngiyo kata ka curfew ban yap song no hiyeng am sha ban yaji ki kali sharum sineng namar baka khlam kami tang hadin ka spobi janwit ki kali private ru ki habiat di kita ki odd even number hatu ki nong elam jungi ki bit hatu kata ba ki mut ba da ka penyaji ki odd even number ki brio ki no mission la ki yeng ki babun ki mi la kami ki yad bet ki lej bet ka yoga hat ka kam ka jam ka jungki ki shim ki bat da ka boss da ka taxi hatu ka jingbi jung brio ko long kumju kakam kai sudah kakam ban penbit ingi ki jingjar ki ban bon ki ban sawan ng nishamat enum don weiru balaban lat na kanik injektika menta pilai I balada phimdan yu kanik injektika phinum laban lit cheyo shahat phinum laban tijik tir la sai kan sapoi ko por balada phimdan yu kanik injektika phinsa sha nyu ben phinsa dulut yu ka jingdan jingem ko jingpi kinsa kanilut namar ngi ki briu ngi long kum ki mrat ki basha sada pokalong ngi sha penyat kum ki popet lani kum kita ki khun man riu ni shapan bam na ka bi isnei babun ki brio hakani ka perthai ki long tangkum ki lang brot tulong bahusiar ko padba ki babun ki ki baja hakani ka perthai shalendat ki ba mangi ngim laban sngutho ngim tip ka jing control jung ki government bapher jung ka perthai bro ko wei kawan lam ya ka jing chinchar
yo pat ba. Lano Ngin Kyndit.